kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe no manta ta dei kapor ban pen kelang kijing pentip bat kijing pen bana badon kam na kaseng Voice of People Party nakadaw jong kijing le man thi bat kijing le bom sut nyau jong ka sarkar MDA tu ya ka balaya lam khman da kaseng NPP hapok kijing lam jong kontrat ke sangma kumu presiden bat wai presiden ba preston tan song halor kijing le man thi jong ka sarkar ya kijing dawa bat persange ya kijing thungkam thungjam kat ba ompat la ban bisar bnia ya ke polisi bahak tungkam bat korosa sistem da ke expert community ka party kan pelong ya kijing ki da ka ba shu yong ha ke jaka yang kali hajan additional secretariat ha ke khat nyeu trik jong banan jamang arjar arpulai nadu ko por shpheu bajem step hadu sa baje janmin kumta nakaliang jong seng Voice of People Party ka khot ka wer ya baro kinang trai jong ka party bat kham tame nya gi pai ba phin singa ba ban palai ya ka por ka jong phi panwan je ka tai ka sni bat panwan je ka tai ka program jing ki bal pan bai ka party ngi dai ban kan mau ba ka ni ka sarkar lam khmat ta ka seng NPP ka le ban le ka lut ya ka kwam perkhat bai song nia ya ka hok ka sot bat ka jing jong gi pai ba ya ki wai pat program yi ki an pen bana phat kham hadin kat kum ke jing itu dawnong aktin jong seng Voice of People Party u doktor bat ke marbo bat nakaliang jong seng WPP hi ka kerpat ya ki pat ba phin singa ba ban yawan chakatai rali yakhi khlang ban pen igi ka sarkar ba ki pat ba kidon ke jing kit khli bat kidon kata ke jing kit khli na kamta kalawai ki khon ti tangki nei kijing pemana khub dai sibun ta dei kapor ban pen kelang men sim jabing jong phi jong nga ka VPP men ta ka ben bna kham jam ka kam kak tien duna sata ke klen la thang you pat ba babli kun ki shu pen bang ki deu met kin tang